Jingpule na kikam jong ki apostol kelenong kebasan kadkhot lai pusau hado sau puar. Henry uwei na ki uparisi uba gerteng ugamalil ustad an uba kibriu kiburom shibun ulayeng ha kedorbar. Ula hukum ba an penmi no yaki shabar nangta ula ong ha kedorbar ko rangba Israel doda sumar ya kata kabapimod bande ya kini kibriu. Dangshen e lapau u Thudas ubalakom baulong ukenja bakraw bat kumba sauspa ngot kibriu kilabut yu. Henry ulasha penyang baro kinongbu jung u kilasapred bat kajingki jung u kalapulom e. Hadin une lapau uwei ujudas nong Galilia hagapor kanasamari uneru ulayo nong bud shibun Henry ba uru ulasha penyang bad kinong bud jong u baro kila shuja langan bad hagani ka khep menta ngaong hapi wat le a yakini kibriu I yaki kumto namar lada kani karukom le bad kajingtrei jongki kalong ka kabashu thau briu kanja langat hi Henry lada kawan now ublei pin om job yaki dalele pin shem baphiya le persha ya ublei kadorbar kalasngap ya kajing ai jingmun ugamalil kila khot biang ya ki apostol bandrung kila pha simpat yaki bad kila bidong bakim dei ban krenshu lanu hak kerteng ujisu bad kila pelat no yaki ki apostol kila mi nagadorbar da ka jinkmen ka bakraw balanyo yaki ki babin bansha burom na ka benta ka kerteng jong ujisu bad man la ka sngi ha ka temple bad ha ki ying jong ki pat ba kila yai hikai bad yai yalap ya ka khubor babha shephang ujisu umesaya ka ktien jong utrai kasam arpu nyo kad khot iwei sao khat lai hadu khat sao utrai ulong ka jingshai pat ka jingpen im junga yano nganting utrai ulong ka jakari jong ka jing im junga yano ngan khau en tangka wei nga pa nau try tangka wei nga wan bangan yo shong haying utrai baro shilenter ka jing im junga ban yo mat ya ka jing ha jong utrai ban yo terwa yala ka jing ai ngu step ha ka temple jong u nga teb bangan sa im ban yo I ya ka jing bha utrai yala ki pan to kermen ha utrai to long ubaklan to pen yaw yala ka do nud da shisha to kermen ha utrai ka gospel kat kum uyo anes kalandong ka bahindriu ka dakhot iwei hadu khatsan hadin kane ujisu ula letno shishiliang kaduriao Galilia nepung Tiberias upad ba babun ulabut yu namar ba kila yoi ya ki dak kishin chung ha ka ba penkoit ya ki bapang ujisu ula kyu halor ulum bad ula shong hangta bad la ki senran kajing khawai paskha jong ki ju kala jan ujisu ula pet saudong bad ula yoi bau pat ba belin ula wan shu kumta ula ong ha philep na ngila banthit jinbam bansa ya kini kibriu ula ong ya gane bantenju ya uphilep ma ula tep lupa kumno umle uphilep ula jubab ban ai bam ya man lau briu wat tang mar khendia ru andan kam khpu palat arspa denar weina kisen ran jong jisu u Andreas upara u Simon Petrus ula ong wei ukhenna hangne udon santali ki khpu barli bat artali ki dokha Henry kini kinlong ayu hapdeng katne pha shong ya ki briu jisu ula ong hagi ladon shibun uplang bat kumbasan hajar ngot ki rangba kila ya shong hamta
Ujisu ula shim ya kita kikbu, ula aingu yau Blei, bad ula sam ha kita kibasyong. Ula le kumju ya kidokha kadba kikwa. Anda kilaya kadang baro, ula ong hala kisenran, khar ya kilingkhot lingkai kibatam, om day bad pen bijay, wat kendiat ru. Kumta kila lum yaki baro, bad kila pendap khat arshang, da kilingkhot lingkai kibatam, nagi santali kikbu barli, anda kibriu kila laabam. Kibriu hangta haba kila yoi, ya gani kadak tashin, bau jisu la peni kila ong, the shisha une udong unong yathu lupa, ubadei banwan shaka perthei. Ujisu la tip bakin sa wan ringboard yu, ban penlong sim kumta ula pet biang, shalolum tang marwehi, ka gospel jong utrai.